Kaseng ginong tre ka MEECL hapo kalama jong ka MEECL Progressive Workers Union hne kasengi kalapha daga jingtho so Chief Managing Director jong ka MEECL ban pensingaw halar ka hukum ba penmi da ka Meghalaya High Court ka ba batha e katanat ban siwe ka hok e kinong tre katkum ka kam ba kitre haba kran ba kelat thai khobor uba manti prang kiri lingdo Presiden MPWU ulang ba hakate kasengi kem lai kendo ya u CMD Henry kilayo ban ai tang ka sti sa ka office CMD ban le ka ban kam Kang hadap daga jing ngok ban hadu kata-kata ni layo ini ka por ne ban ya wan hak ka office jong ka ICL ka balang headquarter jong ka ICL na ka betaban submit ya kan ka judgment jong ka court ka balami hak ka khandai tarik ka balami hak ka khasan tarik khasnge ban kong ten yawan ban submit ndri ngosi by CMD by DCA imdan ngila submit tangga city nam bagi dak ban pentrikam ya kan ka order jong ka court dan ni pempau ka jing sngongu ru ya ka court badan borom Meghalaya High Court ka bal arai ban pentrikam ya kan ka equal pay equal work dan ngida sngongu hodo kata-kata bagi pempau ka jing sngongu kamtam ya kong Angela bal yarap ingin ru pas sedang bangin fai kan kes ka kamtam ka benjur ru ki Lidar bala yelek kes basimpor hadu license tam bagi yelek ya kena kes hadu bagi yo ya kecing job hadu pesi kasan tarik ra ya kecing kemen ingi baro kum ki member ng union ki baterai kum ki kontrak dan ki casual employee apo jangkan Israel Ula batai kanung khot ha penhun itu khot jang union baro ngiran khalai sepak tam okey kamu you bagi training kontrak ikam na tu ki kam cleaner kam pion khalasi LD ki metaridar ki bill clerk ki lineman JDA kita terter ula ben batai kenya di jian TGP lo ni ha movement ben yo ni ha regularize no hoi ngaras ngok men tu kata pila keli ta kajing keli ta kene ke union jungi ngila sedang hau benai September arjar khan nyau ta por bangi sedang ya ke union ta ki don kicing ke bangi kenduk kum ki nong tre nong sngi ki nong belas ngi jong ke ISL reda ke jing don ke jong ke union ngila bo ya kita ka chata di man ngila submit ya ka chata di man sa management ba kila don ka to ka netli ki benefit le ni ke jing mentoy ka bangi yo na ka ne ka lang ba ka jing steng jong ya ke union ngila yo ya ka end leave ka casual leave ka overtime jo ka maternity leave nalor katang yo ya ka increment na ka minimum wage ka long san persen ni ka san snem 2% ni ka snem ba khasan persen ya ka khasan snem ba kumjur ngi yo ya ka EPF ka balong ka jimta hadu kata-kata yang ikum nong tre nong belah namar idon ki pralok jingi ki balayak ha ka por ba ki tre ne ndai wal kata ru ki bahing jungki ki khon ki ti jungki kedang yo jing yarap yo ke insurans bagi jing yarap ke pension lengba jong ke EPF ngi sengu hadu kata-kata kamtam ye kong ibala usut ia kena ka EPF hangi kum ke union bangin dawana ka MSL bangin yo ika bakano kalau ke jumentoy bat lengba kan ka EPF kalau ke jing kerku kamtam ye gitu iba bilong ying ki bala do no iba i batoy jengki baterai kena ko nak office kita ingin siap keren buat management deh, ka implementation juga ni ka order, deh ka syai bah ka order ka baong ba, the basic structure ka bayo kini ki regular workers, kata ka deh ka bah joki contractual and casual workers ro. yang penting ni berade kan no dua kali kan no system dam service ki padio regularize Ni kiba dar pel dan balai pel ki bron bali yo pension ro claim ki dan ki balai pension la pel snem la kusan snem ki tre ya tang ISA ki bapi ki ya kena benefit nama dia ke EPF ki claim imla so ban claim ya ke EPF nama ki dang tretang ki dang surung tang harja kat pran ke EPF ki claim pak contribute si post name nama tang itu ki contribute si post name ki la ban ya ke pension ndai kini ki casual jungi ki bala ya pension bapling ISA ki bawa tang ka pension ke EPF ki ya so kim ya so nama baga ka service jong ki ha ke EPF kalau tang south name la desan name ta ki do ya benefit la ke pension jong ke EPF Yan, long ni kwa ban ajing mut ru cik pai pa. Namar kani ka hok kum kinong tre nong bela hang ni hajala jongi shanyon ben ba. Nadu ka dor joka bai bela. Ne ki hok ki bang nei ban yo. But lada kani ka jala jongi kamla ban buromi kinong tre nong bela.
kamla ban ayaki ka e ka ba ki di ban yo ban imi kita ki jing im ki ba don buram ki ba don jinkerman ba ki khon ki ti jong ki kin bet kin biang dei kas jelai jongi pro ko bai kamnum la ban ki kanu ka jaka ai kamnum juk ki la da phi don ki nong tre nong bala ki ba ritman sim bet ki ba don be ka jing sha khnan ben ba phi pe yaki kum ba phi te amraw yaki kamnum juk don kata ka productivity ne kata ka jing ki bat kani ka jing don juk ni ka MECL union bat ka jing job jong ka dei ka e ka ba dei ban ai jing kermen yaki babon namar ba hot ki don ki bai ki union ki ba ki la job mo la da ki dei ki to ki security workers hani hu ki ba yo e ka to ka jing si kwat kum ka central regions la ne ha Nazareth hospital union ki don ki paralak jong ki bla job ki rights ki jong ki hendrai in a big public utility kum ka ni ningkong e ki dei ki ni ki workers ki ba tei ki ba pen scam bat ki ba kan tiaw e ka public utility ka ba wan lam jing mut ba wan lam jing mentoy yang i barok ki citizens hendrai la dangim la apa de ban kersane ki bat ban kan mau ba dei maki ba wan lam e ka jing bha mo syaka imlang salang kamnum poi se se hendrai bun sin hang ne jala jong ki shu ai daw kum ne kum tai bam dan bisa hendrai yu i ba ki pelut pathar sani stai kam bam ler bat habang i kren hi ya ka yo ka kot bat ya ta ka roi ka par kam dei tangkan ka infrastructural development shualich nak le bi ki parking lot shualich na ki surok ki nala kitu basuk ba man chna namar ba yo i ka khamat hendrai kani ka jing kan tiwi wei long yeng bakin yo e ka bha baki dei ban yo bakin yo e ta ki hok kum ki nong train nong bala so that they can live in dignity kani ka dei ka ta ka roi ka pa ka bangi ni dei ban strive for